Kaburam ba kaciro baro nga asu play hani kapor hani ka khlip mat ka pamenta ha ba ngi kum ki ba nget ki ba I ki chung play ngiyo ya ni kalat bangin ya seng bun buram ya ka ba kraw bot bun bor tam ka chung u hoi ngimyo ban lech ki yeng mane ki chongi angu yu play pat ba panla ngai phi kum shi yeng shi sem bangin shakri yu play hani kapor ka pamenta nga aku play pin mar takadaw iwe baro ha kerteng ka bakraw bakbadan bortam ka chong uchisu kris hani ka por nga kwa banya slok kendiat na ka tin ka chong play na ka chingrawai sam ka ba ar phulai ka chingrawai sam ka ba ar phulai par oi nganum la ban krendut baro ki khat hani ka por ka pamanta ringan ya pelechmut lang bat phi tang na ka dukhat ka ba ningkong bat ka ba ar khot ka baning kong bat ka ba ar ki ken tin ki bo ong kum ni u try u long unong up lang brot chonga ngan kurdu u penthia yanga ki chaka plang ba chengam u ya lam yanga harut ki wa ki ba chai chai ai bu blay nyo ban kurkhu ye ni ki ken tin na ka tin ki chong u ka sam ka ba ar phulai kadai kata ka chingrawai ka chung udebit ka bla pau nam bha hadu kata mangala ban ong umdan shu koi pat ka chingrawai ka chung udebit kan ban kham pau nam ban ya ka ni ka sam barabangi ong ka chingrawai pisngu thu ba ka ya dei ba kata ka ching sngo ka chung udebit ba kata kecing berkat jeliu kecing kata kecing pelecing mut kecing kata kecing kecing kata kecing sngongu kecing yu play berapa berkat ya kata ngala dong keba mi na kecing jeliu ko dok nut kecing apa pelecing mut ya kecing dei kecing bat play David usala ban ong ban ruai kiri kecing ruai pa utrai ulong unong ap lang brot chonga utrai ulong unong ap lang brot chonga hoi dadu dang klung ila tip ya gani ka sam ila tip sipang gani kecing ruai hari ngala ban ong pat ya phi ba hadu kini kisgi ke pamenta kini ki kentin songs by ki kentin ai ching em chong David kidang pentengan yang ai phiru ya ke ching em ke chonga ke chong phiru hani ki por ki bachinchar kawai na pring ki chinglong ka balong unique ani ka ba plan chong ani ka sam kalong pakani ka sam kalong very personal ani kalong ka bia dei bha shimet ngala panong shimet Piu David ru haba Ukren yala de. Uang bo utrai ulong uta unong up lang brod chonga. Ukren ong chongi. Uang chonga. Banganga iskem ru apa pi song marwe pi pelit chingmut pi puli kani ka sam. Pinom pagmau bakani ka sam ka ditang ka chingruai ka chung David Pinom kemau ya kata. Hari pin sngow back apply dan di kaya day directly pat kecing im ke chonga pat kecing im ke chong pi hoi ngi im ha kani ka im lang ka salang ha ka ba kata kecing sharai blang kam tam mi kecing sharai ya kini ki lang brod kalong ka ba chu kam yu isu menta kalong ka bala kam nya chisha ban shem menta namar ta ka daw ngi lahi ban smutu ba nginum lahir ban yo pura ni paka ya kecing mut chong gani kasam re ucala kataru ngin ya persang cala kataru ngin ya persang ngin let verse by verse bro ngin let the chord na ko the chord but ngin play chimut ha ka way pa ka way ka the chord chong gani kasam ha the chord ka baning kong u David u ong kumni u try ulong unong ap lang brot chonga ngan
kerdu. Utrai ulong unang aplang berjonga ngan om kerdu. Ngitip barok bu David Chua bu unlong utau usim upapanam tam jong keri Israel. Udai unong syarai blang. Nisung tu kata. Laju ong ru yu David bu udai utau shepherd king. Usim bolong utau unong syarai. Hari hang ni pat. Hari hang ni kecurwai pat u David kren syafang yaladi. Hari kren pat u itu. Ba u blay ulong uta unong syarai jong kecing im kecung u. Kren yaladi kumba ulong uway na kita kilang brot. Kumba ulong uway na kita kilang brot u itu. Ya u blay ba ulong uta unong syarai kecing im kecung u. Nangai piyo kecing mut. Barhaba ngapuli bhai kani ngasngo kumba u blay ini ngasngo kumba uni u David kren dah kata kacing sngov sarong. U David kren dah kata kacing sngov scam. Utrai ulong unong aplang brot jongah. Utrai ulong unong aplang brot jongah. Ukren dah kacing sngov scam. Dah kata ke confidence bong katin nong we. Utrai ulong unong aplang brot jongah. Namar uni u David usngo tu first hand. Ani udannya kata ke experience haladehi. Mo namar usngutu te kum unong syarai belang iladi usngutu. Ba kecing man jong kilang brod. Kasyong ka depend solely bong ketin nong we. Kasyong ha kecing long jong unong syarai. Kecing man jong kilang brod kasyong ha unong syarai. Ha unong syarai. Ha uwe kila ban raiko ban chaing ban tengan, ban pang, kum ta ter. Rea wepan, kila ban long, kiba pa, kin long plung, bat kuj, par kumcu. Nang tahu ong susu, ba ha kecing mu kecing ngala ban ong. Usmu tu, ba dan manu, lani unu, unong syarai uban kambiang, ban utrai. Ma pi ibu utrai udai uta utrai jong kecing im keconga kecong pi. Utrai jong kecing im kecong David kumcu. Adu smutu ba la ban syarai bha. Uba la ban sumar bhai kecing im kecong udehi utrai. Marta kada usaong berupla utrai ulong unong aplang brod jongah. Utrai ulong unong aplang brod jongah. Hooj ngakwa berkentui piru. Kiba ngakwa berkentui piru iwe na kapor pamenta. Bahwa ini ban sungutu ikane. Bakacing im jongah jong pi. Ngilong tangkum kilang brod. Kasyong ken ha unong syarai jongah jong pi. Ken ke basyarai kecing im kecong pi. Hatu kecing sngau kecong pi ke syarai kecing im kecong pi. Hatu ke spa ke pau ke syarai kecing im kecong pi. Hatu ke ru kala ban syong ha kata ket jong nong syarai kecing im kecong pi. Repetim ne em. Ba ubab hatam ba pin ai kata ka ket jong nong syarai jong kecing im kecong pi. Kadai ken utrai. Pidi ban sungut kata. Pidai ban sungut kata. Mengamla ban len hakum kini kipor ke ba ke cincar. Bun kecing im jong ki bangit la syarai da kecing ting. Ka syarai kecing ting ka le don bor kecing im jong ki. Re ai bengin sungut ai bengin pen cai lah jong kecing im jong ki bengin sungut. Ba utrai ulong syarai kecing im kecing im kecong pi. Nang tahu peteng ong sukum nu uang ngan om kurdu. Hakitin parenggi ong I shall not want. Utrai ulong nang aplang broconga mat ngan om kurdu. Kabamut unum dunasu ken hang nu ru lada utrai ulong utau nong aplang broconga. Lada utrai ulong utau nong syarai jong kecing im kecong pi.
ka ba David umut ban ong umut ban sngut hu ingai phi kalong kan ni ba rangi sha u trai un song ka khet kan sharai chong chi em chong ha chi em chong phi ngin om kurdu su ngin om du na su ka ba ngi don kam ham ha ka ba ngi don kam iwe ikna Sunday school ba ka we kan hikai ka ong manu bala lendet ya kan ni ka ching ruai sam ka art pulai ita iwi khna ibetang saus nem shiteng iyang bi ong ngala mis kata ka mis ha ka ching art tin kuno dang len palat te ba in la men splendid ya kan ni ti chala ka tar ko khot ko wan shkhmat hem nda haba ila le shkhman ila yeng hang ta stitch ila da dem ila da yeng pha hi thon badila shu ong da ka bacham ha I ong utrai ulong ap lang brot chonga ngam kwa shu ka ru pat isong no artan hoi kala man ong ba imis bun ha ki kentin chong ka ne ka ching ruai ka ar pulai re iyo pat ban kem ya ka ching mut chong ka do nut u David chong ka do nut chong David ba u David umut ban ong ba utrai udai uta u pendap u penbyang ya ki ching don kam chonga chong phi baro hoi wala om ya ki ching kwa chong I baro piu polu so thu I kan na ta ka daw ha ka shi thi ki chong u sha ki Philippi lon nong ga ba sao khot ka ba khat kan dai ha shi thi ki chong u sha ki Philippi nong ga ba sao khot ka ba khat kan dai wong kum ni Teu blei chong nga on pendap ya ki ching kurdu chong phi baro ka ba kum ka ta ka ching kan re ka spa chong u ha ka burom ha u Chris Jisu Paul usung thu I kata bo blei uta ude uta unong pendap chong ki ching kurdu chong nga chong ki ching kurdu chong phi baro uni uchu blei u ba pendap ya ki khun Israel ling ba ka ta ka ri khlau chen len ti ki chong ki uni uchu blei u bla ri u bla sumar ya ki ubu besai kita kisan hajar ubu besai kita kilai hajar uni ucu ublei ubu besai Elija ling harut ke wadut uni ucu ublei ubu pendap ubu penbyang ubu aibor ya kini ki senran uni ucu ublei ken pendap ru ya baro kecendeng kam giconga lah ke bakan cedok bakum cu ru ke bakan cam sim Saya nga kendiat bangan keren lah ni bakan ya tu ipi syapang ki cinglong ki chong unong ablang brot ubabha. Pi ha unong ablang brot ubabha kaba kongsan tam ha u. Kaba ai mensiem kaba ai cinghun tam ha u. Kalong ban yo I la ki chong ki lang brot baki sngohun baki kedang baki syaki klein ki sup ki san baki nang plung ken ha ke jing sumar ke jong u ngila ai ban sung thui kata ku ma phi sini be rem ha ba phi la dresh dom plari pla sumar pila thung la tep la da ki snem la da ki bnai pila sumari tu ching thung chong phi ha ba phi I bus ki unang ban plung unang penmi ki so bo ude ban penmi kat nu ka pen ai jing sngohun ya ka do nut ki chong phi no ablang brot ru babha ru u yo I kum ta ken ha ba ngi snga ngi plung ha ba ngi sup ngi sang ka ha ba ngi hun ka pen kemen ru ka pen hun ru ya uta unong ablang brot changa nong ablang brot chong phi uni no ablang brot chong phi u IT la chong ka ching em ka chong u ban penbyang ya kata udah pencing cari lah di ban penbyang ya kita ki plang ki cing bam ki cing di berhari ka portlang lele uhap ban story kita ki cing bam ru nam ta ki lang brot ma udah pencari lah di do ta udah penbyang ya kasem bagi kin shong bakin lat nakal air na uslap bakum ta ter u ya dai ki na kin nong shun wan ki suri wan gedengem wan ki ki berat klau bani le ki u ya dai ki na kita baro na tu dak step perngap hadu dadum u yai pej kemang la benong na benta ka cing bha chong ki lang brot
Bangangis kan babangi song tu bu bangi ong bu utrai ulong ablang pro chonga chong phi ngus pu ta bu bleng song lo ka khet chung u pe bet kemang kumnu na banta ka ching ba chong nga chong ching em chong nga chong ka ching em ko chong phi usung tu bangi ki haba kilang pro kitlot ching ki pang ki duna ki don ni ka ching klot haba ki don kami ki dawai ki ching sumar bu kum ta teter usung tu lo di kita but what nda thya man made ru chuang ba ulang beginong alang beram ki haba kitya oi ke khamat ki khabrep hari skor pat ki play ki ais ngap barbor suwan manu chak bu la ban long ready ban yang wood ban let ban yada ya ki lang brot namar ki lang brot kim la ban yada ya la de kim la ban yada ya la de uba kum uta kechinglong ki badon ne kum kata kechinglong ngila ban ong bu de nong ap lang brot uba pha repitin kum mangama phili ki bangit ngidon ken unong ap lang brot uba chanai unong ap lang brot jong kinong ap lang brot ngala ban ong habo jisu ong ha ka gospel iyo anis nong bershipo dekat kepakat we jisu ong kumni shipo khat we ong kumni ngangalong unong ap lang brot ubapha utaw nong ap lang brot ubapha o it no elaka ching im na banta ki lang brot jisu ong kumta te uda kamila de bu ulong utaw nong ap lang brot unong sharai jong ching im chonga chong phi but ulong ubapha but u it la chong ka ching im namta chonga namanta chong phi marta kadaw try ulong nong ap lang brot chonga ngan om kerdu kod ba arpat kong upen tia yang hagi cakap plang becengam uyalam yang harut ki ki bacai upen tia yang hagi cakap plang becengam pitin kat kum ngcing wacing tip ke conga kamlong ka masuk ya kalang brot bakan tia kamlong ka masuk ya kalang brot bakan tia kenang bakan la ban tia kalang brot dan kam ya ka bahkan penbiang suai kini ki southly ki condition ni southly kita ki cingdon kam lada kini kimbiang menkelang prot kan num thia da lele ru kan num thia da lele ru lada kini kimbiang kabaning kong kalang prot krang bahkan la ban thia kan num day bandon kanu kacing septi kabaning kong ngari kata kenang bahkan la ban thia suk kalang brot kanum de bandon kanu ke ching septi berka kamram ku chong unong ablang brot kalong ban pet ya kata phi kini ki lang brot ki de ki ba ngalap nong tinongoi ki balong easily frightened mut ki suk bhai ki ban ayu ban septi en kloy lesi hakata habakar pak ngasu ata kanuksa lesi hakan pak idang ya bam plang dah bagi dang ya bam plang hakawe ka badan plang la dami tang iwi knai ru baro kle eting kle ki klumar berkecu don ru kan ka stampede mengecing yu paramaki padon ru kilang pergi bedu lah chong kecing em chong ki tangi knai ru phan tangi knai ru ki ting bi ru kata ta la tang kawe la subu kawe shifting baro kila shifting lut la datang kawe na pling chongki ki shifting baro kila shifting lut Henry fitim onum don pat kanu ru kaban kam ai ching tengen pat yakini ki lang brot tang kata habaki yo yala unong sharai ba udon rengkat pat ki kata akin kabang itenat palat yaki lang brot kila pelong besepting kila pelong ki pakau put hanre haba ki yo ba unong up chongki udon lem udon rengkat ba unong sarai chongki udon lem udon rengkat bat ki tengen kamen sim chai ki shanya kloi ru ngalau nong ki tengen kamen sim chai ngilong kum kilang brot ndai we are easily frightened ong hakin nong we ngiru ngiting bej palat ngi em haki por ki bom tikna
Buon sin kita kibangim tip kita kibangim ngotu kita kibangim kemi lenti kiba penting yang ai pi ngim hakini kipor kiba ting hadu kata ta hari ai bangin ngotu bangi don yu ni unong syarai unong aplang brot ubayai don hasna chungi barabor uci sukris but ai bangi longkum kilang brot dah bangi ngotu udon lem udon rengkat acan chungi ai berkata kan pentingan kan pensuk ya ka do nu ya ka ching em ko chong ai ka ching em ko chong pi what ai bang ship tieng namar polu ong te ka chi ka chung u ka ba ar shu timothy nong ka baning kong de khot ka ba nyo ar timothy nong ka baning kong de khot ka ba nyo ong kum ni namar u play shim la ai hangi ka man sim ka ching ship tieng hari ka chong ka bor ba ka chong ka ching it ba ka ching le adkar ai ka man sim chong ching ship tieng te baling in ship tieng habang isung thu bo uno sharai chung udon lem don kat bat ngi baling in ship tieng ai bangin shania ha kata ai bangin shania ha kata ka ching don kat ka chung u ai bangin shania kata kum bolong kini kilang bron nang ta ba ar pat ka condition kalong pakan num de ban don kanu ka tension bat ki pararang lang bron lada don kanu kata kacing ya tension ni kata kacing bombyang para lang pradam kani kini lang pro kinum thia dan kacing ya dom dan kacing ya prat prama kiru am kinum thia dal leru em ni kilang pro pitem ne bahakim rat em kacudon bit kini kacing ya kani bor kacudon kacing kani bor ni bong manga kani bong ke study don bit kacing kani bor kumbolong hangi ki briu ngi kani bor ni kani suki kum ta ter hakim rat ko don ni kacing kani bor da pipet ha kini ki CRM kacing kini bor la cu bishar da kata kacing la kacung ki ban yepu ubak klandu ban yepu udi bos baklan tam nam ta chungki hari haki lang brot pat ki baklandu ki kata kacing dur kacing kuntur para reng para kli para maki perkini kilang brot kicu le ekani krang bakin la ban yakni kita ki cakabam plang ki bakhambyang kicu ya dur kicu ya dar bakum ta ter but kat ba ompat ya suk em kan yeng bet kini lang brot kan num thia da le ru em kan num thia da le ru em kan kalang brot kan yeng bet ka hapan protect kan hapan long ready ban fight kan hapan long ready ban yele repetim em la don pat unong sharai hachan kita kicing tension baro kin om don shu ngimla ban len ba manga ma phiru kibrio ngia kentur ban yo ya kabor ya kicing accepted ya ki point of view chongi teng haba mi hap kita kicing sotu chumut gi poi kita kicing ya long tension kicing bom ya suk kicing ya prat bukum ta ter re ai bengin sotu bangidon unong sarai bangidon unong sarai ubah klain bor tam ubah kabor kicong ngim de ban ya kini pram ngi ring bener ai su ai bengin sotu bakata kicing sotu bu unong sarai chongi udon kan pengkut ploy ni kicing tension ya kicing bom sotu chumut ya kicing ya prat ha kicing em mo chonga ha kicing em kicong pi lesi don pring chong pi ki be ya prat shi yeng shi sem dan pring chong pi ki bom ya dei ki khun ki para bangit ki para marchan hanre iPad bapin kemau bu play udu unong sharai utra udu unong sharai chong kicing em chong chong pi ai bakata kicing shisha kan pengkut no kenya kata kacing ya pran nang ta ka balai kalang brot kam de ban tangan ada ka tangan em kan num thia da le ru em ada ka tangan kan bam kan ki kan wat kum nu ban bam ban ngui bangan kedang marta kada uno aplang brot shwab un pentia kumla tho ni bu pentia nga haru ha chaka plang mu hab ban penbyang shwa gar kombam kum di chongki
Pi abangi puli gini kasam kolong ka basuk ingi ban berkat baik ba ki plang ki becerngam ki ki wadu ki batut bukum ta ter ter. Hai bitem em. Habo debit uthoi gini kasam ke cingumut ke badan hapok ka chong debit kolong habo upej le sing la ong bo upej ya kita cakap plang badan hapok ka ri Israel ri Palestine. Kam di kum ki cakap plang bangi dip bangi sene. Pite bi histai seri kolong ri ka batur khong. Kababun kaba laong ketinong wei sunburn. Plasit pelat. Ki mau ki bun, siap ki bun, ki plang ki duna. Mana tak kadau ban besai ke lang brot pun ni no ab lang brot hab ban lit cengai teng teng. Ban wanra ya kita kicing bam nam ta congka. Bateng teng don gibo ongru don go awi ke bang apuliru bateng teng kini kino ablang prod ha kita ki Middle East ki hab banda rap khanang ya kita ki plang ru banda rap khanang ban ai bam ya kini ki lang brod kino sarai ki hab ban le kumta kino sarai ki hab ban le kumta tang da ba ki kedang kin se othya kin se sung suk re wat mut kin yang banda ba ki yang ki pentut bor pat ki no ablang brot chunga chung phiru Jesus Christ upendap ken je kecing em chunga chung phi da ka spiritual food ni kata ka ching ba ma ka kan cham sep u ong te habang ngi trang ye ka hok ba bang ngi pan na ka ula kular ban pendap ya baro kicing don kam chung ka ching em chung phi la shem na ni ma u ken bolong tok nong pendap bolong nong sharai chunga ching em chong pi anda susu ngan puli yang tu la ongru ba uya lam yang ngahru ki ba cai oh kini kilang prot di betlia ba du ta betlia ba du ta kinum di ke ke bakum di ke bakum tai ke ba yang sa cur kinum di ke ba tu ru kinum di kini kilang prot ke ba tu te ke ba klan ke koren ke chongki ke ba pemi sibon ke sound kum ki ksha kum ki wa du kum ki wa ki ba tu de ka force ka ba he ba am ki num di dalele kini ki lang bron ki kwa be ban yo ki ki ba tu chai ki bo am pun mi sound chai ki tlia ba tam ba ka de chi sha par u ni no am lang bron ha pun byang ya kata ko ru nam ta ki lang bron ki chung no ablang prot chonga chong phiru upem byang gen ye kum kata ko Jesus Christ upem byang gen kata ko u ong te hayo anis nom banyo de khot ka balai phinyo u ong hini kintin ki bangim de ban klet wong te khsngi ga khat du khsngi ga bakrao chong ka khwai nyam u chisu bal ula yang bal ula pertau do ong ada unu ru na phi u ngos liang ai bu un wan hanga bu un di ru jar ubange janga kumbal ong ki chung tho ki wa ba em ki tu na ki do nut ki chung ngiru in shem ching hun ka ching cha sliang ka ching hun ka do nut ki chung ka ching hun chung ka ching sliang chung ka do nut ki chung ngin shem ken ha no ap lang bro chung bolong sarai ki ching mu chunga chung phi u Jesus Christ ka ba sao pat ki deiru ban free ne ban light load na kiskan kisimat kitla paro kini kilang brot ada boy skan palan boy tla palan boy simat palan kinum thia kini ru tamangin sia kren khambai kini pat ha la shem teo tharai nangi yo lat byang sa shi sit te te bleng ru khui ni kin tin ki bakhndian ai bu play un pungen ya ka ching emu chonga ka chong phi ai bengin sngu thu putrai ulong unong aplang prot chunga chungpi ngin om kurdu tu bleng kurku